kublai shibuni phi wei ba peja kani ka video ka ba menta kasngi ka wei ka jingjia ka ba smosti ka bla jia nen kasngi kata haka sautrik nailar ar hajar ar phau hapo Lebanon nong ba Beirut ka tolong khubor na po Beirut kala ong ba menta ki bayap kila kiu bat palat ya ka shis pangot ki bla men sau palat ya ka sau hajar ngot hakani ka jing pthai ka ba shyrkhei ba katkum ka jing ong jung minister ba de peja katanat ka koi ka khya menta kasngi balang laong ba daki spangut kibriu ki belaja no bat haduk menta ompat lap yakini kibriu ki belaja ula ong shushu uru ba haduk menta ompat lap naka ka daw ko bla penlong yakani ka jing pthai ka ba shyrkhei katkum ka jing ong jong prime minister jong ka Lebanon ula ong ba ka jing tok kit kadang ya shakmat ban lap ya ka daw ko bla kata bat penlong yakani ka jing pthai ka ba shyrkhei ba hakani ka jing pthai ula ong shushu ru baka jing du nong kabla palat ya kasan billion dollar bat palat lailak ngut kibriu kim don shu ya ka jakasa bat du ai ya ka yin kasem bun na ki nong shong kila perkhat badai ujumai henry phau se dai ka jing pthai ka ba shyrkhei bat ka bampat juja menu wat hadu baki building ki bahe kila jot lapra bat kumju ru kila kelon habaya day bat kan ne ka jingjia ka ba shyrkhei u presiden ulapen pana baka sorkar kan ai kumba $100 million kum ka emergency fund na banta kan ne ka jingjia